ban pyllait ïa nga na kano kano ka jingmatlah jong kane ka pyrthei. Lada u Bartimaeus u lah ban plie ïa ka khmat, un plie ruh ïa ki khmat ba kynja mynsiem. Bun sien nga pule ka Baibl ngam sngewthuh. Hynrei ïoh don ha kane ka jaka phi ruh phi ong kata. Ngi duwai ha kane ka sngi ba kumba la plie ïa ka khmat jong u Bartimaeus, un plie ruh ïa ki khmat ba kynja mynsiem ba ngin ithuh ïa U Trai. Amen. Ha kane ka por ka Mynsiem jong U Trai ka ïalam ïa nga ba nga dei ban kren ïa kane ka bynta. Bad bun sien ka ju jia ruh ha nga bad ha phi ba ngim tip lut ïa kiei kiei baroh. Mo. Namar lada ngi la tip lut ba bun ka bynta ha ka jingim jong ngi, ngim shym la leh ïa kata ha kata ka bynta lada ngi la tip shuwa ïa kata. Dei namar kata, kane ba ngim tip lypa ka wanrah ïa nga bad ïa phi ba ngin shaniah ha U Trai. Ngin shaniah hano? Ïa U Trai. Ïa ngim ithuh lypa ïa kiei kiei. Lada ngi la ithuh lypa kan ym long. Bad kane ka dei ka kyntien kaba u Paul u pyndonkam ha ka shithi sha ka nong Korinth. U pyndonkam ïa kane ka kyntien u ong, lada ki la ithuh. Ong kumno? Lada ki la ithuh. Nga kwah phin ong lang bad nga. Lada ki la ithuh. Te kane dei ka kyntien kaba u Paul u pyndonkam hangne hapoh Korinth. Phin ïa phai lem bad nga na ka 1 Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 8. Namar ha kane ka sngi ngan kren shaphang kane ka bynta. Lada ki la ithuh, namar hangne ka ong, lada ki la ithuh, yn ym sahnarphna, you know? Ïa u Trai ka. Lada ki la ithuh em ïa u Jisu, kin ym shym la sahnarphna. Kaei kane ka kyntien ba u Paul u poi ïa ka ban kren hangne hapoh Korinth? Ka shnong Korinth em, lada phi peit ka shnong Korinth, ka dei ka shnong, ka don lai tylli ka bynta ka jinglong jong ki briew ha kato ka shnong. Kaba nyngkong, ki dei kiba riewspah. Ki briew ba aïu? Ba riewspah. Ba ar, ki dei kiba nang ba stah. Bad ba lai, ki dei kiba sarong. Lai tylli bynta, ba nyngkong ki, ba riewspah, ba ar, ba nang ba stah, bad ba lai, ba sarong. Balei ki riewspah? Namar ka Korinth, lada phi peit ha ka map, ka lynti ïaid ka jong u Paul mo, ha ka kam missionary, phin ïohi ka Korinth ka long ha pang pdeng jong ka Asia bad ka Europe. Kaba mut lada u briew u kwah ban leit sha Europe lane u kwah ban wan sha Asia, u hap ban ïaid lyngba ka Korinth. Bad namar ba ka dei kumta, ka don ka jingkhaïi kaba jur hapoh ka Korinth. Ym tang kata, ha Korinth ki bun ki briew ki dei kiba stad namar ki sah ki Grik. Ki da kren ei ei ki kren da ka jingstad. Dei kata ha ka 1 Korinth u Paul u da kren ïa kane ka bynta ha ka dkhot kaba 22, 1 Korinth 22. Namar ki Jiw ki pan ïa ka dak, ki Grik ki wad ïa ka jingstad. Namar kiba bun kiba sah ki dei ki Grik. Kine kiba wad beit tang ïa ka jingstad, dei kata kiba bun ki dei kiba nang ba stad. Bad kane pat ka wanrah ïa ki, namar ba ki riewspah, namar ba ki nang ki stad, ha ka jinglong man briew pat ki kham sarong. Ki kham aïu? Kham sarong. Ki ong namar ngi riewspah, namar ngi tip bha. Te don ba kren mano mano, ki kham kheiñ poh noh, ei, te pat nang kren. Kane ka wanrah, namar ha ka jingtip ka wanrah pat ïa ka jinglong kaba bakla, ba kata ka jinglong kaba sarong ha ki. Hangne hapoh Korinth kein. Bad kane ym pat tang kata, ha Korinth pat ka don kane kawei pat ba ki ngeit blei bha. Ki ngeit aïu? Hynrei ym dei ïa U Blei uba im, ki ngeit ïa ki blei thaw. Ki don palat da ki hajar tylli ki jaka mane blei thaw hapoh Korinth. Bad namar ba ki bun palat ki temple ha kato ka jaka, ka don sa kawei pat ba ha kato ka por, namar ba don ka temple, ka don pat kita ki nuti jong ka temple. Kine pat kim dei kiba don ha ïew ha hat, hynrei kine kiba shong beit ha ka temple. Haei ba ki lyngdoh ki ïa shongkha bha ïa ki. Bad kane ka dei kaei kaei kaba sniew, bad kane phin da pule ruh ka shithi sha ki nong Korinth, phin lap ba u Paul u kren shaphang ka shongkha hangne hapoh Korinth ban pynbeit, namar ka shongkha ka long pathar bha. Ka long kumjuh ruh, lada u briew u sarong ba don ka spah, u briew u stad, peit ka shongkha ka long ibiej haduh katta katta. Nga kwah ban ong phi, nga peit da leit sha nongkyndong bapli, kiba shida, kiba kham leit skul, ki bym tip ei ei ruh em, ki leit skul tang klas arit ne klas 2, klas 3, hynrei nga ïohi ha ka jingim ki success ha ka shongkha ka jong ki. Namar balei? Ki sngewthuh ka shongkha ka dei ba la buh da U Blei. Hynrei kine kiba la nang la stad ha sor, ngan ong phi, bun palat ka divorce. Bun palat kaei? Ka spah ki don, ka jingnang jingstad ki don, ha ka shongkha ruh ka jingïapait kaba bun palat. Kane ka dei kaei kaei ba hapoh Korinth ruh ka don. Ki nang ki stad palat, ka spah ka don, ka don beit ka jingïapait. Bad dei kata u Paul u pynbeit, bad ka don ruh kata ka shongkha lane kita ki kynthei nuti ha kita ki temple. Bad kane ka dei ba u Paul u poi ha kane ka jaka keiñ. Bad ym tang katta. U Paul haba u poi hangne, phin da peit ha Ki Kam Apostol, ngan ym ïa pule, phi lah ban thoh, kiba thoh noh sa Kam Apostol 18, u Paul u poi ban ïalap hapoh Korinth. Bad haba u Paul u poi ban ïalap, kine ki bangeit hapoh Korinth pat, haba ki kylla kaba mut em, ka don pat ka jingïaphiah hapdeng ki para bangeit. Uwei u ong kumne, nga dei jong i Pastor Bantei. Iwei i ong nga dei jong Pastor Mawlong. Iwei i ong nga dei jong Pastor Pher. Peit ba hapoh balang ruh ka long bun sien kumta. Ngi la don pastor em, ki don na phi, phi ong nga ïeit bha ïa Pastor Bantei. Pastor Mawlong ruh ïeit hi, hynrei kham ïeit Pastor Bantei. Don pat phi ong nga ïeit bha ïa Pastor Mawlong. Ïa Pastor Bantei ruh nga ïeit hi, hynrei, oh, nga ïeit bha ïa Pastor Pher, ma ba i shad ba kumta ter ter. Ka don beit ka jingïaphiah. Ne kumno ne? Kam don kata? Ka don beit ka jingïaphiah. Bad hangne ha Korinth ruh ka don ka jingïaphiah. Ki ong ba nga dei jong u Paul, nga dei jong u Apollos, nga dei jong u Petros. Ka don ka jingïaphiah hangne. Namar balei? Bad u Paul u poi ban pynbeit bad u ong, u Petros u dei mano? Apollos dei mano? Nga dei mano? Ngi wan ïalap dei ïa u Jisu. Kynmaw bha. Ïasnoh bad u Jisu. Amen. Burom ïa ki shakri jong U Blei, ïasnoh bad no? Bad u Jisu. Namar ka Baibl ka ong ha ka shithi sha ki nong Hebru, ïa ka lynnong ba 13, ba ngi dei ban burom ïa ki nongsharai jong ngi. Ki nong ïu? Ki nongsharai, ba ki sharai ïa ka mynsiem. Hynrei ka jingïasnoh te dei bad u Jisu. Amen. Ka jingïasnoh bad no? Namar kane ka jingïaphiah em ka long kumne. Lada ïano ba phi ïeit em phi sngewtynnat ban sngap, ïa bym ïeit phim sngewtynnat ban sngap. Bad ha ka balang ka wanrah ïa ka jingïapait. Dei kata, hynrei kynmaw beit ngi ïasnoh bad kita kiba sam ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba ïasam ha ka jingshisha. Amen. Hynrei nga ïeit pat ïa kita kiba sharai ïa ka mynsiem ka jong nga. Amen. Ym dei tang ba sharai lyngba ka ktien, kiba wan jngoh, kiba wan peit, ki tip ïa phi por ba pang ba shitom, ha ka pdeng ka jingeh ki ïeng lang, ha ka pdeng ka jingkmen kiba ïeng lang. Amen. Kane ka dei ka bynta ba ngi hap ban sngewthuh bha ha ka jingim. Nangta ka Baibl ka batai ba kata ka dei kaei kaei ka jingïatyngkhuh ha kane ka jaka keiñ. Namar balei? Kane ka dei hapoh balang Korinth kane ka dei ka jingeh. Bad haba u Paul u leit ïalap hapoh balang Korinth em, u khlem ïalap bad kane hapoh Korinth em, ki briew ki da kren em, ki da nang bha, ki da thew bha ïa ka jingkren. Bad khamtam haba ki da ïeng ha ki public, ne ha ki paidbah, ki da ïeng ki da ai jingkren em, ka kyntien ka da long kaba thew bha. Hangne ha Korinth ki briew ki da kren em, wow, intellectual bha, ki da kren sngewtynnat bha, da sngap shkor. Ngam pynmong ïa u A ruh, ngam pynmong ïa u B ruh. Ngam pynmong ïa u C ruh, ngam pynmong ïa u D ruh. U pynbiang bha kumta. Hynrei haba u Paul u leit em, u da ïalap ma u mong lut baroh. Namar balei? U ktah beit, u khlong beit ïa ka jingduna jong kato. Phi teng teng, ngi teng teng ngi la ïohi ba kane ka dei kaba duna, ngi leh pat bym ïohi, ngim ju kren. Ba bun sien kane ka dei kaei kaei kaba ma, balei ka imlang ka sahlang ka jot. Haba ngi ïohi ba ka imlang sahlang ka bakla, lane ha ka longïing ka jong ngi, ha ki khun ki jong ngi, ne ha ki bahaïing ki bahasem, ha ka ïing kaba nga nga sah, lada nga ïohi ïa ka jingduna bad nga nga sngap jar, kaba mut nga mynjur bad kata ka jingduna. Ha Korinth ki long kumta. Kim ju kren namar ki ong, ïoh ki dom, ngi dei mano, dei namar kata. Kim ïakren ïa kine ki bynta. Bad ki long iba, hynrei ba u Paul u leit em, u ïalap beit ïa ki. Da nga lah ban ong phi, um don ïa kito ki fancy speech, kito ki jingkren kiba da sngap, ba da sngewtynnat. U kren beit kaba dei beit, direct to the point beit. U wanrah, ba ar, haba u da leit sha kito ki jaka, ngan ong ïa phi, u ïalap beit shaphang u Jisu ba la sah narphna. Bad ka Baibl ka ong beit, kata, peit, ngin peit hapoh Korinth, 1 Korinth, ka long kaei haba ngi kren shaphang ka diengphna. 1 Korinth dkhot ba 23, shaba ngin dang ïaid hapoh Korinth, peit bha ka ong kumne. Hynrei ngi ïalap ïa u Khrist ba la sah narphna, ha ki Jiw ki jingjynthut, bad ha ki Grik ki jingibit. Ki Grik haba ki ïohsngew ba u Paul u ïalap shaphang ka jingsah narphna, kine ki hapoh Korinth, ki ong ka jingibit kane ka rukom kren ka jong u Paul kaei. Bad mynta ruh ngan ong ïa phi, na kiba bun bah ki pulpit, ka jingïalap diengphna ka la jah. Ngi ïalap kumno phin ïoh mad jingkyrkhu, kumno phin ïoh mad jingpyllait, kumno kumta, hynrei ïa u Jisu bun sien ngi weng. Ïa ka jingsah narphna ngi weng. Bad u Paul u wan beit bad u ïalap beit shaphang ka jingsah narphna u Jisu. Bad ym tang katta, u shaniah ym ha ka jingstad la jong. U shaniah ha ka jingpynïaid jong u Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingïalap jong u. Um ïalap ba u lah ma u. U ïalap namar U Mynsiem Bakhuid u pynlah ïa u. Amen. Bad ha kane ka jingïalap jong U Mynsiem Bakhuid u ai ïa kane ka jingpynpaw sha kane ka balang Korinth bad ïa nga bad ïa phi lang. Bad u da pynbna ïa kaei ba ha ka gospel ngi khlem ïoh ïa kane ka jingthoh. Bad u da ong ïa kane ka bynta, ïa kane ka dei kaba ka topic kaba nga buh. Lada ki la ithuh, u kren ha kane ka jaka sa shisien, ngan pule ha kane ka por bad u ong kumne. Dkhot ba 7, namar u kren shaphang ka jingstad, peit dkhot ba 7 u ong: Hynrei ngi kren ïa ka jingstad kaba rieh jong U Blei. U Paul u ong, nga wan ban kren hangne hapoh Korinth. Lane nga lah ban ong, kane dei ka jingkren kaba ngi dei ban sngewthuh ha kine ki sngi mynta ruh. Ba ong ngim dei ban kren da ka jingstad ka jong ngi. Ngim dei ban kren da ka jingsngewthuh jong ka jingtip ka jong ngi. Hynrei to ai ngin kren da ka jingstad kaba rieh jong U Blei. Jingstad aïu? Kaba rieh ka jong U Blei. U ong ngi wan hangne ba ngin kren shaphang kata ka jingstad kaba rieh ka jong U Blei. Nangta ka ong, ïa kaba la buhrieh, kaba U Blei u la thmu mynshuwa ki rta khnang ïa ka burom jong ngi. Kaba mut hangne u ong, nga wan ban ïalap ïa kata ka jingstad ka jong U Blei, ïa kaba la buhrieh naduh ki rta, ki ages, kaba mut naduh ba sdang. U ong nga wan ban ïalap ïa kata, ban kren ïa phi ïa kata. Bad kane ka dei, nga ong phi, kane ka topic jingshisha, kum ki nonghikai bun sien ngi pyndonkam ïa kane. Nga don kawei ka topic kaba nga ju hikai mynshuwa, kaba ong In Christ Revelation, ha U Khrist ka jingpynpaw. Kane ka dei ka sdang nangta ba ngin ïohi ïa ka jingpynpaw jong U Khrist naduh ka Testament. Hangne u Paul u wanrah ïa ka Testament Barim bad ïa ka Testament Thymmai hajuh. Bad u ong kane ka la don lypa naduh kaba rieh, naduh kaba dei sdang jong ka jinglong briew. Ages, u la dep kren lypa ïa kata. Bad u la kren lypa ïa ki rta, kaei kata ba u kren? Ïa kaba ym don kita kiba khraw battery. Ong lang bad nga, ba khraw battery. Ïano u refer hangne ba kine kiba khraw battery kim don ïa kane ka jingstad? Kaba nyngkong duh, haba u ong ba khraw battery, u thew ïa u Soitan. U thew ïano? Ïa u Soitan. Peit ai dkhot ba 8. Ïa u Soitan. Bad namar u ong rulers of this age. Bad na u Soitan kiba mih kita ki nongïalam. Ba ym don mano mano ba ithuh ïa kata. Kita ki nongïalam ba khraw battery, ba nyngkong thew ïa u Soitan, ba ar thew ïa kita ki briew kiba don ha ka khet synshar. Ha kato ka por nga lah ban ong ïa phi, ka Rom, kita kiba shong ha ka khet, bad kumjuh ruh kita kiba ïalam ïa ka niam, ki religious head ha kato ka por jong U Jisu. Nangta u batai ruh hangta, nangta u batai ruh jong kane ka pyrthei ba la ithuh. Kaba mut ym don mano mano kiba khraw battery ban ithuh ïa U Jisu. Ki kham don ba ithuh, namar lada ki la ithuh ïa U Jisu, lada ki la ithuh mano ba dei U Jisu, ka Baibl ka ong, kin ym da la sahnarphna ïa U Trai ka burom. Lada u Soitan u tip Jisu dei mano, lada u tip une u dei mano, un ym shah ban sahnarphna ïa u. Kynmaw beit, barabor nga bad ma phi ngi peit ïa ka diengphna kum ka jingrem ka jong U Jisu. Hynrei kynmaw, ka diengphna ka dei ka jingrem ka jong u Soitan. Lada u la tip lypa, un ym shym la sahnarphna ïa U Jisu. Un ym shym la ïa u la sahnarphna. Lada kito ki riewniam, ki leaders, ki religious head, ne ki nongïalam niam ha kato ka por, ki rangbah lyngdoh bad kiwei, ki la tip ba mano ba dei U Jisu, kin ym shym la sahnarphna. Namar ki pyrkhat, lada la sahnarphna noh ïa U Jisu, la kut kiei kiei baroh. Dei kata u Soitan u phah pynbna kita ki paidbah, sahnarphna, sahnarphna. Ki rangbah lyngdoh ki ong sahnarphna. U Pilat u ong, nga te ngam don bynta ei ei ha kane. Ka don ka jingpynpaw khyndiat hynrei um da lah eh ban sngewthuh. Namar ka jingpynpaw ka khlem wan ha u lyngba kata ka lok ka jong u ka wan. Pilat u ong dei kata, nga te nga sait kti noh ïa kane. Hynrei ki ïa pan, namar u Soitan u kwah ban sahnarphna. Dei kata, lada phi peit ïa ka film Passion of Christ, ha ka por ba sahnarphna ïa U Jisu, ba kumno u Soitan u ïaid hangto. Une u director u kwah ban wanrah ïa kata ka dur, kaei kaba don sha lyndet. Phin da peit ïa kato ka film, kumno ba uta u Soitan u ïaid. Namar kane ka dei ka jingshah, ym don ba ithuh. Bad ki pyrkhat ba la sahnarphna la kut. Kiei kiei la kut. Bad ïohi ruh ha kita ki lai sngi kumba la kut. Namar kine ki synran kim don shuh ïa ka mission, namar ki leit khwai dohkha noh. Ar ngut synran ki ong ngin leit phet noh sha ka shnong la jong ba ngi wan. Kim don lang shuh hajuh. Kaba mut i kop kumba la kut kato ka jingïalap jong u Jisu lai snem shiteng. Hynrei ki khlem tip hadien jong ka jingmihpat ka don ka jingkulmar ha Jerusalem. Namar balei? Namar ka jingmihpat ka jong u Jisu, ka gospel ka khlem sah kut tang ha Jerusalem. Ka gospel ka poi syndon kylleng satlak ka pyrthei. Amen. Phi tip namar lada la ithuh lypa, nga lah ruh ban ong ïa phi kawei. Teng teng ka jingjynjar ka wan ha ka jingim jong ngi. Bad namar ba ïakynduh kane ka jingjynjar, phi ïashem man ïa u Jisu. Te ka jingjynjar dei ba bha ne ba sniew na? Ha? Dei kata la wan jingjynjar ong wan shuh. Namar nga tip sha kaba lyndet kaei ka don ka plan. Amen. Phi kane ka dei ki, u Soitan lada tip ba la sahnarphna ïa u Jisu em, kan long kumto em. Un ym shym la sahnarphna. Namar u Soitan u tip lang kumba ka pyrthei ka tip. Nga kwah ban ong ïa phi, kaei ba ka bneng ka tip, ka dujok kam tip ïa kata. Kaei ba ka bneng ka tip, ka dujok kam tip ïa kata. Bad u briew lei um sngewthuh ruh ïa kata. Ka bneng ka tip lut. Ka dujok kam tip ei ei. Ka pyrthei kam ithuh ei ei ruh. Ha pyrthei ngi leh kumba tip lut hynrei ngim tip ei ei ruh. Mynshuwa ha ka por dang khynnah ngi leit skul ma ngi, ki hikai ïa ngi tang kane kawei, ba ha pyrthei don tang khyndai tylli ka met bneng. Ki ong tang kane kawei ka galaxy. Hynrei kat dang ïaid peit mynta ki batai, wow. Ka science da lade lade ka ong, kam ong ba ngi bakla, hynrei ngi dang improve ïa lade ki ong. Ngi dang ïoh improve. Kito ki jinghikai kiba mynshuwa ba bun mynta lei kim treh ban pdiang shuh namar ki ong kam pat da biang. Ka improve ïa lade haba man ka sngi. Hynrei nga ainguh pat ïa kane ka Bible, haduh mynta ka ïeng thik, ka khlem shym la bakla. Amen. Ba bun sien ki briew ki kwah ban pynbakla ïa ka Bible ba ka Bible kan im kumba im kata ka imlang ka sahlang ha kato ka por. Hynrei ka Bible ka pynkylla man ïa kato ka imlang ka sahlang ban im kum ka por jong ka Bible. Amen. Bun sien ngan ong phi ki briew ki pyrshang ban shim ïa ka Bible em, ban pyrshang ïa ka Bible, ban pynkylla ïa ka Bible kumba ki kwah. Hynrei ka Bible haba ki pule ïa ka Bible em, ka pynkylla man ïa ka jingim ka jong ki kumba ka Bible ka kwah. Lada phi pule ïa kiba bun bha, kita kiba long ki atheist ki ong ba ka Bible ka dei bym shisha, ki kwah ban ïa pule ïa ka Bible ban kumno ban pyni ba kane ka Bible kam dei ba shisha. Man ba ki pule ki kylla ba mut man. Man ba ki pule pat ki kylla ba mut. Namar balei? Kat dang wad ki ïohi ka evidence ka biang, nadong shadong ka biang. Te kumno un ong kane dei ba bakla. Bad hangne u Paul u wan hangne hapoh Korinth u kren. Bad kam dei tang sha Korinth, sha nga bad sha phi ruh. Lada u Soitan u la tip lypa em, un shym la ktah ïa nga bad ïa phi. Um shym la ïoh? La ktah ïa nga bad ïa nga, nga dang pyrkhat. Lada u Soitan u la tip lypa ïa nga em, um dei ban pynfail te ïa nga matric. Namar ba nga fail matric ka la ba mut te, lada nga pass beit ngam tharai re. Kata la mih phlang ruh um tip re. Nga ong ïa phi, u Soitan u pyrkhat lada pynfail ïa ki briew em, pynfailure ïa ka jingim ka jong ki em, kaba mut ki la kut. Hynrei U Blei u jied tang ïa ki failure pat. Amen. Baroh ba shong hangne em, ngi dei ki failure. Khublei kti ong phi dei failure. Man ka por phi sngew phi dei nongjop, mynta sngi nga batai phi dei ïa. Namar U Trai u pyndonkam tang ïa kita. Kita ki khiew khyndew kiba la sniew ha ka shalyntem ka jong u, u don ïa ka bor ban thaw thymmai biang. Amen. Dei kata nga tip ba wan jingïaseng portrait em. Ngim dei kita kiei, nga shu ong na, ki cream jong ka society mo. Ban ong, kine hapoh imlang sahlang babha. Hynrei ainguh pat ïa U Trai ba uno uno ba don bad U Khrist u long ïa u. Kiei kiei kaba rim? Ai no. Ha khmih ka la jia long ïa u. Amen. Lada pyrkhat ïa kaba rim ka jong ngi em, nga tharai tang ban bat ne microphone ruh ym long re phi. Long tharai? Ym long re. Hynrei namar ba U Trai u jied ïa kita. Bad hangne u Paul u wanrah ïa kane. Bad u ong lada u Soitan u la tip, lada u Pilat u la tip, lada u Herod u la tip, lada ki rangbah lyngdoh ki la tip, ki Pharisi la tip, ki Sadusi, kito ki paidbah ki la tip, kin ym shym la sahnarphna ïa U Trai ka burom. Lada ki la tip U Jisu dei mano. Lada tip da pynïap ruh um ïap te mano ban pynïap? Eh? Lada tip la dung ruh ne u im biang. Long thik ba la kai game da. Dei kata ngi baroh sngewbang la kai game. Namar don two life, three lives, four lives. Dei ne ym dei? Ngi tip da rem ruh ngan lehkai biang, ngan jop. Dei ne ym dei? Namar ngi tip don life. Hynrei kynmaw wat leh kata pat ha surok pynïaid kali. Ong nga don bun life, ma sni dam ngan sa im biang. Ïoh ym im shuh kaba jynjar. Hynrei pat ïa u Jisu la pynïap ruh ka jingïap ym ïap te phi. La ïap te phi. Lai sngi la pud la ong, ïeng biang. Bad ym tang ma u, kita ki arngut ki nongïathuhlypa, ka Baibl ka batai ha ka lynnong ba 11, ki ruh ka jingïap kan ym lah ban pynïap namar hadien lai sngi shiteng kin ïeng biang. Amen. U Jisu u ong, ym dei tang ma nga, hynrei kita baroh kiba ngeit ïa nga, kiba phla ïa nga, ka jingïap kam lah ban jop ïa ki. Dei kata u Paul u thoh hapoh Korinth, a ka jingïap, hangno ka sni ka jong pha? A ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw ka jong pha? Namar ka jingïap kam lah ban pynïap ïa nga bad ïa phi. Amen. Namar hangne ïa u Jisu u pyrkhat, lada la pynïap ïa u em ngan ïoh synshar ïa kine ki paidbah. Namar ka jingïap ka dei ka bor jong u Soitan. Ka dei ka bor jong no? Jong u Soitan. Bad Soitan barabor pat u leh kumno ban pynïap pat u ong ne, men ym ïap. Dung mung, dung mem overdose, mem ym overdose no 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 mem. Kiwei ki lah, dei kita pli ki dung sa ïap pat. Soitan u ong lada dung la poi bad nga. Ki dih dih, kiwei ki lah ban dung bitar, ïa mem dung ra. U pyrkhat beit kane ka jingïap em, nga bat ïa kane ka bor lyngba kane ka jingïap. Ba dei tang ïa u Jisu la kha ïa kaba un ïap noh. U dei ma u uba ïalap ha ka por ba dang im shaphang ka jingïap bad shaphang ka jingmihpat jong la jong. U ong ïa kane ka temple la pynjot, hadien lai sngi ngan tei biang, u kren ïa la ka jong ka met. U ong kumba u Jonah u la don ha ka kpoh jong ka dohkha lai miet lai sngi, kumjuh ruh u Khun u briew un don lai miet bad lai sngi ha ka kpoh jong kane ka khyndew bad un sa mihpat. U ïathuhlypa ïa kita kiei kiei. Hynrei ki briew kiei kiba u kren em ki shu long me, kren ïa u. Dei namar kata hangne u Paul u ong nga kren ha kane ka por da ka jingstad kaba la rieh ka jong U Blei. Kata dei phi ïoh tang da u Mynsiem Bakhuid. Tang da uei? Da u Mynsiem Bakhuid. Bad u wanrah ha ki namar ka pyrthei ka ithuh ïa u Jisu tang kumta haduh mynta ruh. Ka ithuh ïa u Jisu u khyllung napoh Bethlehem. Ka pyrthei ka tip tang kata. Wat u Herod ruh u tip ïa kata. La kha ïa u hei? Ha Bethlehem. Ki don kiba ithuh ïa u, o u mistri uba na Nazareth. U mistri ba na ei? Na Nazareth. Ithuh ïa u tang kumta. Don kiba ithuh, o une u dei u nonghikai jong ka Galilea. Ne hapoh Galili ba ong ktien nongwei. Une u hikai tang hapoh Galilea te une. U leh ïa kata. Ki don ba ong, o une te u dei u nongleh ïa ki kam bah ha ka ri Judia. Ki ithuh ïa u tang kata. Kim tip than ïa kata. Bad ïa kata em, ym don mano mano ba deny. Ngan ong ïa phi, ym don mano mano ba deny ïa kane ka fact ba u Jisu la kha ha Bethlehem, u Jisu u dei na Nazareth, uba dei u mistri, u Jisu u nonghikai, u Jisu ba leh ïa ka kam bah, hynrei kim treh ban pdiang ban ong u Jisu u dei Messiah pat. Phin da peit ïa ki religion baroh, ïa kine saw tylli ki kloi ban pdiang. Ki ong ne kaba san te ngim lah ban pdiang ba u dei uei? U Messiah. Ba une un dei u Messiah. Namar kim lah ban pdiang ïa u ban ong une u dei u Trai ka burom. Dei kata u Paul u kren ïa kane ka bynta. Peit tu ka dkhot, ki ka ong biang, ngin phai biang ka dkhot ba 8, u ong kumno. Ka ong ha katu ka jaka ka ong, kin ym da la sahnarphna ïa u Trai kaei? Ka burom. Phi tip kim lah ban pdiang ba u Jisu u dei u Trai jong kaei? Ka burom. Phi tip kaei kaba bakla duh ba u Soitan u leh? Ka dei ba u pynlong ïa u Jisu un shah ïap halor jong ka diengphna. Nga tip haduh mynta ruh u babe. Dei namar kata haba phin da ïohi ha ki film ruh ba da beh ksuid, ki rah bad ka diengphna da phi. Wat ki ksuid, ïoh, tieng. Phi ïohi ki film? Ne? Dei em? Phi tip u Soitan u ong kane dei ba bakla, ba bakla tam ba nga la leh jingim. Ka dei ba nga la sahnarphna ïa u Jisu. Ong jin ba nga da la tip u mihpat nga kham shym la sahnarphna ïa u. Namar kaei kaba pynlong ha kata ka jingsahnarphna ïa u Jisu? Kaei kaba pynlong, phi tip? U Jisu u ïap halor jong ka diengphna. Ngan sa wan biang ha katu. Hynrei kaei kaba pynlong? Kine peit kitab Jingpynpaw lynnong ba nyngkong dkhot ba 18, sngewbha Pastor Pher rap ban pule lem ïa nga. Bad nga la jia long uba ïap, te ha khmih nga long uba im sha ki bymjukut ki bymjukut, ma nga don keiñ ki shabi ka dujok bad ka jingïap. U don kaei? Shabi. Kaei kaba mut? Shabi em, kynmaw haba man ba phi pule ha ka Baibl, phi pule shaphang ka kyntien shabi, ne key. Ka kren ïa ka artylli. Authority, ki iktiar lane ka bor, ba ngi ong ha ka ktien Khasi, bad kaba ar, ka ownership, ka jinglong trai. Shabi barabor long kumta. Ka shabi barabor ka batai ba mano ba long trai. Nga lah ban shim ïa ka shabi jong kiwei tang lada ki kloi ïa nga ïa kaba kin ai. Lada kim kloi ban ai, ngam lah ban bat ïa ka shabi jong kiwei. Kynmaw beit, haba ïano ïano phi ai ka shabi em, phi ai ïa ki ïa ka bor, ïa ka jinglong trai. Ïa kaei? Ïa ka bor bad ka jinglong. Te kata teng teng haba phi ai shabi ïano ïano ruh, ki pynkhun ïa ka kali, u leit pynkhun kali u trai. Phi dom ruh phim lah leh ei namar phi ai shabi hi te. Phi ai ïa u ba un long trai teng to. Phi, kata ka dei ka jingmut jong ka shabi. Shabi shisien kaba mut ka jinglong aïu? Trai bad ka jinglong ka bor hangta phi don. Ka authority bad ka ownership ka kren. Bad u Jisu hangne u kren, u ong nga nga don shabi jong kaei? Ki shabi. Peit, ki, ym dei tang kawei. Ki shabi. Nangta shabi jong kaei? Ka dujok bad ka jingïap. Dujok bad ka jingïap. Mano ba bat? Mano ba bat shabi dujok? Dei kata um dei u Soitan ïalam sha dujok. Lymda u Jisu u plie, um don ba lah ban rung sha dujok. Phi ïoh? Mynta ngi poi sha dujok, um dei ba ïalam u Soitan. Ngi poi sha dujok dei namar ba ngi kyntait ïa uba don ïa ka shabi. To dei u Jisu. Namar ïa ngi la kha baroh kum kiba pop te, ka Baibl ka ong. La kha kum kiba pop. Haba la kha ïa ngi kum kiba pop, ki don lei ba ong, ngi don ka pop tynrai. Ka pop aïu? Pop tynrai. Nga te ngam ngeit shuh ïa kata. Namar 1 Korinth 7 ka ong, lada u kpa uba ngeit ne ka kmie ba ngeit, ki khun ki long kiba kyntang. Amen. Ngim don shuh ïa kata ka pop tynrai. Namar balei? Namar ki kmie ki kpa jong ngi la pdiang te ïa u Jisu. Balei donkam ki kmie ki kpa pdiang ïa u Jisu? Namar ki pyndykut noh ïa kata ka Baibl ka ong. Amen. Dei namar kata, shuwa ban pynkyntang ïa ki khun, donkam kmie kpa ban kyntang. Amen. Dei kata ka Jeremiah ka ong, la pynkyntang naduh nei. Balei ngin shim tang u David u ong ba la pun ïa nga kpoh jong ka kmie? Da kaei? Ha ka pop. Hynrei u Jeremiah ong la pynkyntang pat ïa me naduh kpoh ka kmie. Ngi hap ban sngewthuh, namar u kpa jong Jeremiah dei ba ithuh ïa U Blei. U Jesse um ithuh ïa U Blei. Dei namar kata u khlem ithuh ïa u David. Lada u ithuh ïa U Blei, u la ithuh ïa u David. U dei te u dei u Jiw. Hynrei u khlem ithuh ïa U Blei ba im. Hynrei u Jeremiah phin dei i u kpa ruh dei ba ngeit da. Kane ka dei ka bynta hapoh ka Baibl ka batai. Bad kita suk ki khun kiba ki kmie ki kpa jong ki ki shakri ïa U Blei. Amen. Ki don na phi, phi wan marwei, phi ïatyngkhuh jingeh bha namar i pa i mei pat ithuh. Hynrei duwai ba i pa i mei ruh in ithuh ïa U Trai. Amen. Dei kata nga shu ong, ngam da don eh ka jingeh haba ïadei ha ka longïing namar i mei nga dei ba ngeit. Amen. Nga suk, i support. Haba da long ïa ki, i support, i duwai. Ngan ong phi, haba phi ïoh lei ki kmie ki kpa kiba duwai, phin long shakri ba radbah. Phi pule shaphang u Reinhard Bonnke, peit u kpa jong u dei missionary. U sei ïa ki khun, peit namar kata kumno ba U Blei u sei ïa ki shakri jong U Blei. Kane ka dei ka bynta. Dei kata nga tip ka pateng ban wan lada U Jisu um pat wan, ka Shillong kan khynñiuh namar hangne ki don kmie kpa ba kyntang. Ki khun ki long kiba kyntang. Amen. Bad ka Baibl hangne ka batai ba u bat ïa ka shabi, shabi jong kaei? Ka dujok bad ka jingïap. Mut aïu? Phin ym ïap haduh ba U Jisu um pat ong, wan noh khun. Amen. Dei kata 2 Korinth 5 ka ong, dkhot ba 6, 7, 8, sngewbha pule. Namar kata haba ngi sngew shlur ha la ka sngi, bad ba ngi tip ba katba ngi dang shong ha kane ka met, ngi shong ïakhlad na U Trai. Katba ngi dang shong ha kane ka met, kynmaw, kane ka met ka dei tang ka ïing shong, kam dei ka ïing trai. Ong kane ka met. Kane ka met. Kam dei. Kam dei. Ka ïing. Ka ïing. Trai. Trai. Ka dei tang ka ïing shong. Kat dang don hangne ka met, ngi long absent. Kynmaw dang absent, katno phi sngewthuh dang absent? Nga ngeit bun ym sngewthuh, phi leit skul kynmaw mo sha da pep skul shu ong ïa u. Phi la ïoh mynta. Kat dang don hangne ha kane ka met, phi dang absent na bneng. Phi la ïoh, kata ka dei ka jingmut hangne. Absent. Dang shong khlad ka ong ka ktien Khasi. Nangta pule dkhot ba 7. Ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Nangta. Te ngi sngew shlur keiñ bad ngi kham sngewbha ban leit noh na kane ka met. Ong lang bad nga, ngi kham sngew shlur. Ngi kham shlur. Ba ngin leit noh. Ba ngin leit noh. Na kane ka met. Na kane ka met. Katno ngut kwah leit noh? Nga ong phi kaba eh kane ka dkhot. Ngan sngewthuh. Ong kumno? Pule biang sa shisien Pastor Pher na khmat. Te ngi sngew shlur kein. U khlem ong nga sngew shlur. U ong la ki baroh nongsngew, ngi sngew shlur kein. Nangta ong kumno? Bad ngi kham sngewbha ban leit noh. Kham sngewbha ban ïoh? Ban leit noh. Shano? Na kane ka met ban ïoh shong ne bad U Trai. Haba ngi leit noh na kane ka met, ngin shong ne sngewbha noh bad U Trai. Nangta? Dok sa kawei dkhot. Naba kumta ruh ngi ïaleh tyngeh noh ban long kiba pynsngewbha eh ïa u, la ngi shong sah lane ngi leit noh. Kynmaw beit. Ngi leh tyngeh leh ïa u. Tyngeh mut ngi sei ka bor. La ngi shong ne ngin leit noh, ngin pynsngewbha ïa U Trai. Amen. Bad ka Baibl hangne ka batai hangne ba U Jisu u bat ïa kita ki shabi. U bat ïa ki. Hadien ba u ïap halor diengphna, u jingshisha shuwa jong kane mano ba bat, phi tip ïa ki shabi? Ha? U bat u Soitan. U bat mano? U Soitan. Hynrei namar ba U Jisu u ïap, to, haba u ïap u leh aïu? Shuwa ba un poi shata, ka Baibl ka da batai. Ephesus lynnong ba 4, sngewbha pule. Ephesus 4:9. Te kane ba u la kiew ka long aïu tang ba u la wan her ruh shuwa sha kita ki jaka kiba kham poh jong ka khyndew. Phi tip U Jisu haba u ïap halor diengphna, u leit ban hiar, u leit ban aïu? Um dei ba u leit ban kiew, u leit ban aïu? Ka jaka kaba kham poh kata ka dei ka dujok. U hiar. To, sa kawei ka dkhot ngan ai phi. 1 Petros 3:18, 19. Naba U Khrist u la shah shitom shisien namar ki pop, u bahok na ka bynta ki bymhok. U bahok na ka bynta jong no? Tang shisien, nangta? Khnang ba un ïoh ïalam ïa ngi ha U Blei. Haba la pynïap ïa u ha ka doh. La pynïap ïa u ha kaei? Ha ka doh. Ha ka doh, nangta? Hynrei ba la pynlong im ïa u ruh ha u Mynsiem. U ïap ha ka doh, u im ha u Mynsiem, nangta? Ha uba u la leit ruh ba u la ïalap ïa kita ki mynsiem ha ka byndi. U la leit ruh ba ïalap ïa kita ki mynsiem ha kaei? Ha ka byndi. Ha byndi. Te kaei kata ka byndi? Te ngin ïa peit shithi Juda. Dkhot ba 6, sngewbha pule. Ki angel ruh ki bym shym la ri ïa kata ka burom tynrai jong ki hi, hynrei ki la ïehnoh noh ïa ka jaka shong sah la ka jong hi. U la ri noh ïa ki ha ki kynjri bymjukut, hapoh kaba dum tliw tliw ïa ka jingbishar ka sngi kaba khraw. Kane kein ka dei kata ba u la leit, namar kine ki angel em ki la khang ïa U Jisu ban kha ruh. Haba U Jisu ruh u ïap, u Petros u da thoh shai ba u da hiar sha kata ka byndi, hei ba kita ki angel, kita ki angel aïu? Kiba la don ha ka kynjri Tartarus. Ym tang hangta, u da poi hapoh Hades, ka Baibl ka ong. Namar balei? Ha Ki Kam Apostol lynnong kaba 2 dkhot kaba 27, pule. Kam Apostol 2:27. Namar men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha Hades, lymne men ym shah ïa u bakhuid jong me ban shem ïa ka bapyut. Phi, une u quote hangne na ki Salm, u quote hangne. Nga lah ban ong phi na ka Salm lynnong kaba 16, to ngin ïa peit Salm 16. Ka ong kumno, dkhot kaba 8. Nga la buh ïa U Trai ha khmat jong nga ha la ka sngi. Namar u don ha ka kti kamon jong nga, un ym pynkhih ïa nga. Namar kata ka dohnud jong nga ka kmen, bad ka burom jong nga ka shad kmen. Ka doh jong nga ruh ka shong sah ha kaba skhem. Naba men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka jaka bym ïohi, lymne men ym shah ïa u bakhuid jong me ban shem ïa ka bapyut. Nangta? Me pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim. Ha khmat jong me ka jingdap ka jingkmen ka don. Ha ka kti kamon jong me ki don ki jingsngewbha junom junom. Phi, kane hangne phin sngewthuh ba u David u ïathuhlypa shaphang U Jisu. Ha ki Greek, ïa ki jaka ba thiah ki riewïap ki khot Hades. Khot aïu? Hades. Bad ha ka ktien Hebrew ki khot Sheol ïa kata. Khot aïu? Sheol. Kumno da ïap u briew u poi sha Sheol. Bad hangne U Jisu u ong, men ym buh sah ïa ka mynsiem jong nga haduh ei? Ha Hades. Kaba mut U Jisu ynda ïap u poi haei? Haei u poi? Phi la ïoh mynta U Jisu u ïap poi haei? Hades ka la phiah ïa ka ar bynta, kata ka dei ka paradise, bad kumjuh kata ka Hades. Haei ba ka don ka jingsaja. Kynmaw u riewspah bad u Lazarus. Bad U Jisu u poi hangta. Bad haba u poi hangta, namar ka dei ka jaka ba shong ki riewïap, u knieh ïa ka shabi jong ka jingïap. U knieh ïa kaei? Jong ka jingïap. Bad u knieh syndon ïa ka shabi jong ka Hades. Ba ka Hades kam lah ban bat sah. Dei kata ba U Jisu u mih pat. Nga kwah ban ong ïa phi, ka paradise ruh ka mih pat. Dei kata ki riewïap jong ka Testament Barim, ka Baibl ka ong ki mih pat. U Jisu u bat ïa ka shabi. Mynta ba ngi ïap, ngin absent na kane ka body, ngin present ha U Trai pat. Amen. Ngin ïehnoh ïa kane ka met ba ngin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ba ngin ap ba ngin ïoh ïa ka met burom ha ka sngi jong ka jingrong noh. Ïa kiba ïap yn pynmih pat shuwa bad ïa kiba dang im yn pynkylla, ka Baibl ka ong. Amen. Phi, U Jisu u pynrem, u la bat syndon ïa kata ka shabi. Mynta u Soitan um don shuh. Peit, dei kata shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 2, dkhot ba 14 ka ong kumno. Namar kata haba kita ki khun ki long ki nongïoh bynta na ka doh bad ka snam, ma u hi ruh da kajuh ka rukom u la shim bynta na kijuh, bad ba da ka jingïap un ïoh pynduh noh ïa uta uba don ka bor ka jingpynïap. Da ka jingïap un pynduh noh ïa kaei? Ïa ka bor ka jingpynïap. Ïa ka bor jong ka jingpynïap. Nangta? Uta u long u Soitan kein. Uta u long Soitan. Mano ba bat ïa ka bor jong ka jingïap? Hebru 2:14. Mano ba bat ïa ka bor jong ka jingïap? Bad U Jisu u pynrem kumno ïa kata ka bor? Da ka jingïap ïa lade hi. Lada u la tip lypa ngan pynïap, un pynïap kylla ïa nga, mano ban pynïap? Ngi ju ïohsngew ine i kyntien, nar shut ïa u nar hi. Shu ong kumta em? Ka jingïap ka pynrem ïa ka jingïap. Dei hangta ba u Paul u kren ïa kane ka bynta ha ka Korinth kein. U ong lada la tip lypa. U da kren mynta, phi phai biang mynta sha Korinth, u ong lada ki la ithuh, kin ym da la sahnarphna te. Kin ym sah aïu? Sahnarphna. Namar mynta ka la backfire, ka la ïa u Soitan te. U Soitan u ong lada nga leh kumne, nga la jop, hynrei ka backfire, ka la ïa u man. Te kata kaei kaei ba phi leh ha ka jingim, peit ïoh ka wan kylla ha phi. Ka Baibl ka ong kumba phi bet kumta phin ïoh. Ot, dei kata nga shu ong kum ki bangeit, tip ïa kaei ba phi bet. Amen. Phi bet ïa ka lorni, ka sa don ba lorni ïa phi. Phi bet ban kren pyrshah ïa uno uno, un sa don ba ïeng pyrshah ïa phi. Phi bet ïa kaba sniew, phin ïoh ot ba sniew. Phi bet ïa kaba bha, thikna phin ïoh ot beit ïa kaba bha. Amen. Bad hangne em, u Soitan u bet ïa ka jingïap ha kper Eden. U ong ïa ka briew, lada pha bam phan ym ïap, hynrei u tip ba kin ïap. Ngan don ma nga ka authority noh halor jong ki, ka ownership halor jong ki. Kaei? Ngan don noh ma nga ka shabi. Te ngan batai ïa phi kata ka shabi ba phin sngewthuh. Phai bad nga na ka Gospel Mathaios. Ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot ba 44 u ong kumne: Ngan leit phai pat sha la ïing na kaba nga la mih noh. Ha ka rukom Khasi, ynda ba u shynrang, nga sngewtynnat ba don iwei i riewstad jong ngi mo. Nga sngewtynnat bha ita i riewstad i ong kumne: Ngi mih na ïing, ki shynrang Khasi hana, ki mih na ïing da ka synduk tin, ki mih na ïing ka lok pat da synduk dieng. Kiba sngewthuh phi la sngewthuh, ki bym sngewthuh sa wan shibit da ïakynduh marmet. Bad ita i riewstad ngan pynïakynduh. Phi mih na ïing kmie da kaei? Synduk tin. Phin mih na ïing i lok da synduk dieng. Pyrkhat bha ka mut aïu. Bad kaba mut, shu mut ma nga nga la mih na ïing i mei. Nga da leit sha ïing i mei em, ngam lah ban ong shuh kane ka dei ka ïing jong nga. Phim nud te. Namar ïing i mei kato phin ong. Phim nud shuh. Peit Soitan ka jingnud na phi hangne, peit u ong kumno. U mih na u briew nangne, u la mih te. U la da mih. U ong biang ngan leit phai biang sha ïing jong nga, u ong. U ong peit, u ong kumta em. Te peit, plie biang dkhot 44 u ong kumno. Ynda kumta ngan leit phai pat na kaba sha la ïing ka dei ka jong nga. Kynmaw, u Soitan u la mih na phi. U Soitan u ong kato te ïing jong nga. Dei kata wat sngewhun ïa lade tang ba la sar. Kumno kumno ne don kane ba la ïoh. Ynda kumta ngan leit phai pat, haei kata ba long? Ba la shem suda, ba la sar, ba la buh beit. Wat ym ong beit, nga mynta long thylli ngam don jingkit shuh. Nga te la dep sar, la dep khuid. Nga te mynta kiei kiei baroh la long ba buh beit. Lada phi hun tang kata em phin sa phai dien biang. Phi hap ban pyndap ïa lade da u soh jong u Mynsiem bad da ka jingai u Mynsiem. Ba u Soitan um don jaka shuh. Amen. Haduh mynta u dang kam ïa kane ka met ka dei ka ïing jong u. Dei kata u pynshoi ïa nga bad ïa phi man ka sngi. Soitan u don ïa kata ka bor. Da kata ka bor jong ka jingïap u pynïap ïa kata ka bor. Dei kata mynta haba u ïap u poi sha Hades, nga ngeit Soitan kulmar. Kumno une u poi hangne? Shim noh me shabi. Dei namar kata Gospel Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 18 ka ong, u ong ha bneng bad ha khyndew la ai ka bor ha nga. Bad u ong da kane ka bor, u ong khie leit bad ïalap, u ong ai ïa phi kata ka bor. Amen. Ka bor jong kaei? Dei namar kata nga ong phi ngi don ïa ka bor. Ba ka dujok kan ym lah ban ïaleh ïa ngi. Amen. Ba ka dei kata U Jisu u ong ka khyrdop jong ka dujok kan ym lah ban wan ïaleh. Amen. Haba ngi don ïa kata ka khubor ba U Jisu u don ïa ka bor, bad kata ka bor u ai ha nga. Phi dei kata u ong, nga don ïa kata ka shabi. Nga don kaei? Phin lap ha ki gospel u kren shaphang ka shabi. Ba u kwah ba nga ma phi ngin ïoh biang ïa ka authority bad ka ownership ïa kaba ngi la duh ha ka por jong u Adam. U Adam haba u bam ïa u soh em, u ai noh ïa kata ka authority bad ïa ka ownership, u ai noh ïa ka bor bad ka jinglong trai jong kane ka khyndew. Namar U Blei haba u thaw ïa u briew u ong pyndem ngon ïa kane ka pyrthei. Phin da pule ha ka kitab Genesis lynnong banyngkong, dkhot kaba 27, 28, 29. U ong men da leit sha ka pyrthei, pyndem ngon, da pynroi, ngi ïa tip tang ban pynroi, ngim tip ban pyndem ngon ïa ka pyrthei. U ong synshar ïa ka pyrthei. Bad u Soitan ka jia ïa u ba u shim ïa kata ka bor noh na u briew. U shim ne kaei? Ïa kata ka bor na u briew. Bad haba u shim, U Jisu u ong me da ka jingïap, me pynïap ïa ki ha ka mynsiem, ïa ka jingtip bad nga. Phi tip, nga ju pyrkhat, lada u Adam um pat leh pop, u kren da ka ktien aïu mo? Nga don ma kata ka jingkylli, u Adam u kren da ka ktien aïu? Haduh ka por jong Noah dang kren ïa kata ka ktien. Hynrei por ba la tei ïa u mot Babel, la phiah ïa ki ktien. Da ka ktien aïu la kren. Lada u Adam kham leh pop, pyrkhat mynta, ngi lah ban ïakren bad U Blei. Dei ne ym dei? Da kata ka ktien kham shym la duh. Hynrei ainguh ba U Jisu haba u ïap, la tep ïa u. Haba kynja doh, la ïohi ïa ka jingtep. Hynrei ïa ka mynsiem u la leit sha Hades. Bad ka Baibl ka ong ba ïa ka mynsiem un ym shah ban don sah sha Hades. Haba u mihpat nangta, ka Baibl ka ong u don ïa ka shabi jong kaei? Jong ka Hades bad jong ka jingïap. U bat ma u ïa ka bor. Bad haba u ïoh ïa kata ka bor, dei kata u Paul u ong, Soitan lada u la tip lypa, un ym shym la sah nanphna ïa U Trai ka burom. Namar ka pyrthei ka ïohi, la sah nanphna ïa u nongpynwit, u nongpynkulmar shnong. Hynrei U Blei na bneng, ngan ong ïa phi, u la dep plan lypa ïa kata na u Testament kaba rim, ba nga ngan ïap, ngan kylla long uta u langbrot keiñ. Ha khmat baroh, U Jisu u dei u riew dakaid, namar la pynïap ïa u, pynïeng lang ïa u bad kita ki arngut ki dakaid. Hynrei ma u, jingshisha um dei u dakaid, u dei u khun langbrot jong U Blei. U pyndep ïa kaei ba u Ïoannis kum u lyngdoh u don ïa ka bor ïa ka ban phla ïa kata halor ki langbrot. Dei kata U Jisu u ïap halor jong ka diengphna kum u langbrot. Kum uei? Kum u langbrot. Ki don ba ong, lada U Jisu u dei U Blei ha por ba u la ïap mut ym don Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u khlem shym la ïap, namar ka Baibl ka kren, ka mynsiem jong u ka im. Amen. Bad U Blei u dei uei? Mynsiem. Amen. U Blei u khlem ïap, hynrei U Blei u wan ha ka doh ban long langbrot. Baroh ïohi ïa u kum u nongpynwit, sah nanphna ïa u. Bad shisha ki la pajut kum kita ki ksew, Salm 22 ka da kren shai, ba la lait paiñ ki shyieng ki da dung, da peit ka met, um i long shuh. Dei namar kata, lada ka met jong U Jisu em, jingshisha sah nanphna em, kim ju ïap hangto hangto. Lada dang don sah hangto em, ka pyut kloi bha. Namar ym long shuh kata ka jingsah sympat. Dei kata u Paul u ong, da kane ka jingibit, U Jisu u pynrem ïa u Soitan. U ïa u? U pynrem ïa u Soitan. Ba u Paul u kren ïa kane ka bynta hangne, u ong lada ki la ithuh ïa U Trai ka burom. U wanrah ïa kane em. U ong ba kane ka dei kaei kaei ka jingduna ha ki briew, namar ba kim ithuh ïa U Trai. U Paul haba u kren hangne hapoh Korinth, u kren ruh ïa nga bad ïa phi ïa kane ka bynta. Ba u Soitan um ithuh ïa nga bad ïa phi. Lada u ithuh em, un wanrah ïa ka jingjynjar. Ïoh don na phi ha kane ka sngi phi ong, nga ïaid na ka jingjynjar shisha, pastor. Nga ïaid na ka jingeh, nga ïaid na ka jingpang. To tip tang kane kawei, kine baroh ki wan ban ïohi ïa U Trai jong ka burom. Amen. Ka jingpang kan ïohi ïa U Trai jong ka burom. Ka jingjynjar kan ïohi ïa U Trai jong ka burom. Ka longïing jong phi yn ïohi ïa U Trai ka burom. Amen. Ngi la ïohi ha kane ka jingshakri ba nyngkong nyngkong ba wan em, bun ki dei ki longkmie beit, ki kynthei beit kiba wan. Hynrei ba ki wan, u lok u pyrshah beit. Nga la ngop pat hadien hadien u lok u kham wan jingïaseng bha pat. Namar balei? Namar ka jingïaishah U Trai ka burom ka paw kein. Amen. Te dei namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi lyngba kane ka jinghikai. Nga ngeit nga bad ma phi hangne te ngi ithuh ïa U Trai ka burom. Amen. Ki khlem shym la ithuh. U Pilat u khlem shym la ithuh. U Herod u khlem shym la ithuh. U Rangbah Lyngdoh um shym la ithuh. Wat ki synran ki ong dei mano une, ngim shym la ithuh ïa u. Haba u da leh ïa ki kam bah. Hynrei nga ma phi te ngi ithuh ïa u. Kaei ka jingïapher kiba ithuh bad bym ithuh? Kiba ithuh ki tip ba une u long U Trai uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Da ka um u lah ban pynkylla waiñ. Ïa uba pang 38 snem u lah ban ong rah jingthiah khie ïaid noh me. Mem dei ma men thiah sah ha kane ka jaka, lyngba san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha u lah ban bsa ïa ki 5000. Kaba mut ngan ym khuslai kaei ba ngan bam, kaei ba ngan dih, ba ngan kup. Namar wat lada ka jingdon kaba khyndiat, haba nga tip ka don ha ka kti ka jong U Blei, U Blei u lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong nga baroh. Amen. U lah ban pyllait ïa nga na kano kano ka jingmatlah jong kane ka pyrthei. Lada u Bartimaeus u lah ban plie ïa ka khmat, un plie ruh ïa ki khmat ba kynja mynsiem. Bun sien nga pule ka Baibl ngam sngewthuh. Hynrei ïoh don ha kane ka jaka phi ruh phi ong kata. Ngi duwai ha kane ka sngi ba kumba la plie ïa ka khmat jong u Bartimaeus, un plie ruh ïa ki khmat ba kynja mynsiem ba ngin ithuh ïa U Trai. Amen. Kine ki khlem shym, dei kata u Paul haba u kren sha Korinth u ong shaphang kane ka jingsahnarphna. Lada ki la tip kin ym shym la sahnarphna. Nga kwah ban ong ruh ïa phi, haduh u Soitan em u tip uei dei ma nga ma phi em, un ym pyndik palat. Namar ba um tip, Trai u pyrkhat ïa nga bad ïa phi. Ngan leh noh kumta, ngan leh kumta, ngan pynfail ïa ka jingim ka jong ki, ngan pynfail ïa ka business, ngan pynfail ïa ka shongkha shongman, ngan pynfail ïa ki kum ki kmie ki kpa, ngan pynfail ïa ki kum ki samla. Hynrei namar ba u mut ïa kata, peit mynta phi don ha kano ka jaka. Amen. Ïa don na phi pat phi dang ïaid na kata, nga duwai ba phin ïohi ïa ka jingpynkylla na ka sangti ka jong U Blei. Amen.